ki phew hajar ngut ki briew kiba la wan peitkai ïa ka shnong Moolamylliang kaba don ha East Jaintia Hills District, bad katkum ka jingïathuh u Waheh Shnong u Bah Apmon Pashiang, la ong ba mynta u snem kiba wan kai sha shnong Moolamylliang kiba bun ki dei kiba na Shillong bad kiba na bar jylla. Kum ban shu pynkynmaw, ka Dorbar Shnong Moolamylliang ha ki aïom lehkmen kum ha u bnai Nohprah haduh u Kyllalyngkot ka ju rakhe ïa ka Christmas bad pdiang ïa u snem thymmai da ki jingpynthaba ding ha ki rong bapher bapher bad kiba itynnad ha baroh kawei ka shnong, bad ïa kane ki ju leh man la u snem, bad da ki phew hajar ki briew ki ju wan ban sakhi ïa kane ka tamasa pynthaba ding ha shnong Moolamylliang, bad ha kajuh ka por kiba wan jngohkai ïa ka shnong Moolamylliang ki sakhi ruh ïa ka jingkhuid ka shnong ka thaw, namar kane ka shnong Moolamylliang ka dei kawei na ki shnong kaba la bna nam bha kum kawei na ki shnong kaba khuid hapoh ka jylla Meghalaya, bad kaba la ju ïoh khur ruh bun bha ki khusnam bapher bapher ha ka jinglah ka Dorbar Shnong ryngkat bad ki nongshong shnong ban pynneh pynsah ïa ka khuid ka suba bad ka jingkup rong jyrngam ka mariang kaba dap da ki dieng ki siej bad ki syntiew ba laiphew jait. Ïa kane ka tamasa pynthaba ding ha baroh kawei ka shnong yn pynkut noh lashai ka sngi ka 5 tarik u Kyllalyngkot 2025, bad la pynshongshit ïa kane ka tamasa pynthaba ding ha shnong Moolamylliang da ki jingrwai kum ki gospel concert kiba pynsawa ïa ki sur Christmas kiba bang ba thiang. Na ka liang ka Dorbar Shnong lyngba u Waheh Shnong u Bah Apmon Pashiang ka ai ka jingkhublei snem thymmai basuk bakmen ïa baroh kito kiba la wan poi sha kane ka shnong, kumjuh ruh kiba sa wan poi bad ïa baroh ki paidbah jong ka jylla ba kin ïoh ïa u snem thymmai uba dap da ka jingkyrkhu bad ruh ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah da ka jingkyrkhu U Blei bad ka shnong ka sngewkmen ban pdiang biang kumjuh ïa ki nongwan jngohkai pyrthei kiba na jan bad kiba na jngai mynta u snem 2025 ruh ha kiba kum kitei ki aïom lehkmen. Let's dance. Cha, cha, cha. Ïa ka Dorbar Shnong Moolamylliang ka ai khublei snem thymmai basuk bakmen ïa phi baroh ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, kumjuh ruh kiba na bar jong ka jylla kiba wan jngohkai shapoh ka shnong jong ngi. Ai ba une u snem ba thymmai un ai ïa ngi ka jingkyrkhu ba kyrdoh lyngba ka koit ka khiah, lyngba ka jingkyrkhu jong U Trai Kynrad jong ngi uba na jrong. Ngi ai khublei ruh ïa kito ki paralok kiba nang wan shapoh ka shnong jong ngi.